Ka kenhun kinong Raymond Scoba ka bakantup ya ka KSU ka SSSS HYC Hito FKJGP HANM ka senglong kimi mokorwan bat ka VDP mokorwat Southwest Castles District habakren berkilat patai kubor ha ka khadwai terik unaitung arjar arpsaw dakawai kejingmot kilarai ban penkelano ya ka kerteng jung ka kenhun namar keladon kejinget tengku bat kiwai dia. Kani ka kanhun ka bathamai ka balatip kerteng kum ka Joint Action Committee on Anti-Social Elements kadon ya ka jingtray kam kumju kumbalong ka JACSO hakaba ka thong ka bahakmat e kalong banrad dengkhong yau drug bat kuwei kam sniu hapo ka district hakani ka sngi nakaleng jong ke JACASE hapo jingilam jong chairman oba JF yau pniau Kelek bani kendu yau manager jong kesan ku rikanti khan nonglang bat mokorwat bandon kejingnya peliu jumot halor kumno banwanra ka khut ka subwa hapo ka yau mokorwat bat khamtam e bante lakam ye ki kam snio ye kedu jongi kalong ba ni kerpat ek sankur ba kan bono ya ki boarding mani ka borlight ka ban ai jishai ya ki jaka ki balong dum ki bamwanra ki balong baka bamwanra ya ki singani ya ki nong tip nong pet ya ki kentai kena ilane ki nong wanyawan hat haki jaka ki bamdon ka bor jingsan lane kalai bat ya kaniru khamtam ki don ki jaka ki bangi laong na du mani la pau khamta bankong ba ki don ki jaka basa yingja bat ka bamdon ru ka jisai bat ya kani nga terwaru ba ya kini ki jaka ki badon ka bajik bom singani balasa lane bat pen baikno bat kadai banton no la kadai ka bahasa do la ni ka bahasa juhur la ni ka bahasa kwai ni bahasa tempel kan dei no berlong kum kan normal market no mario khanang ba ki jing sniu kin jano da ka ba kan long kum ka yo ka hat ka bani bani ndai bahasa tu bersulong tangka ketem ayu ayu kata bat ka jing kam ye ki lai na klem joki ki la ong ba ya kaniru ka bata kin sa ship ban ya pendai bat ki try dukan bat la da ka don kam da ki wei pat ki bor ban yo ya ka bulisai nilai joki kila om nying sasim yang senjam berkat bat kinsa ajutif. To hakabe dai bat kabenta ka balai. Kata ka dai ka jing kepat jongi kalong banbu ya ki pulit yau ono ki pulit do ka samku. Te ya kane nak lain joki ki penpau ba nimla. Bat nama kakta ya ka larang ibu pulit kita ya kata ka jibu ka jisep ka jupi. Te ya kata ni susu ban kerpat nilang jongi ka komiti pat wat ni keren menengi slok belong ka balak sobale ya kata da phimla ban ya kata soba bono ya ki nong page kmi nong page mo ki guardian jong kayo bat kita ki guardian jong kayo ki ban page ba kanu ka jisneu kanu ka jingle ki kam ki bam yahap ki dai ban pentip sya ki dai ba ki bor ba dai ban pentip kata ka dai ka jing ya kan jong bat ka haga jo ko na kala jongi pa iso ban ong ba haba ka yau ka dai ka ba don ka jingme ka jinglum ki jingme ki ba don ka jing penya ya ka yau habar khoi klane ka jinglum jongki ya ki jingme bor na ka yau ka don la ka jingme kam dai ba put ka jingme ka dai ban don ro ka jing ba kata ka dai ka nasi na ka jongi ro ito ba tu maka yau ka dai ka don kam dai ba kam don jingme ka don la ki jingme na kaya jingmi ka jong ka kam dai bat putan mi kadai ban don do kalimti ban pembahas kata kadai ka jingkwa ban kendele jong ka Joint Action Committee on Anti-Social Elements jong ka Southwest Castles District ila hadin bang ila ya sakmat ki bun ki benta hakawaya dai hakini ki play beradab hakawaya dai bat ka jing yakhun ban rat den khom ni ki sneu hapo ka dong hanya makuat bapot district ki bro wei hakaba khamtam me hakawaya dai bat ka jing ya khun ya wei ujing ma bakhaw le ujing di ba sakhaita mo dai drop te halor kanai kamat nila ya sakmat bat nila shimnu ya karai haga jar meeting jong kanika Joint Action Committee on Anti-Social Elements bangi wan bania kendu bania slok bania pleu jingmut da berban air da gajing tho haga ya dai bat kanai kam nila wan mata kasgi bania kendu ya ki ya manager jong kasangkur ba ya ka executive committee hi ya ki rangba jong sangkur burakawai menta kasi hapo kanai ka office ka jongki bang ya kendu halor ki kat tu kanai ki mat ki badon kam ka bangi kwa ban ai jimut bangi kwa ban yo jingsai kwa ban ya slok bangi kwa ru ban ya wanra ya ki lat kinti kumno ban ya terlang habe dai ban kanai ka peta
ka benta ka ban kong kalong bang ye kwa ban ya kendu ye ki ban pancing syai ban yo ya ka solution kumno ban weng ban lau ya ka jing don buntli jong ki yimja ane ki dukan ki basa reng ki basa reng heng hang ne po yo bat ki dukan ja ila borong ane ki dukan ki bam don manu ba sumar ba pej ba khmi hari ki kalalong perban ki dem jong ka jing stiu boleh pujaj tinggilawan banyak kendu halor kan benta bat ngila ya liu jibut sibun bat ngila yo ru kendu kan ki solution lane kilat kelenti kumno banle bat ngila ya bukbor bat ngila ai por bat akle jukin kin sasim kilat kelenti bat kin sapentip yangi bat ngin saya penbaik ya kane kenang ba kita ya kane kakam jung jadi sa imja jung kidukan boro kalian kesangkur kan sim ya ka benta kumno banlau ya kane bat kan sa pentip ru yangi yaki ai gibadon kampanye trelang halor kini saut hala kejong mau kimat kamat banengkong kadai kaba kihap pediang ya ki ai jemut di terwaja di bodong ki pediang menta yakini ki jaka ki ba don ka ketem di sniu ki habat bakala normal karwan normal bak ki habya kun man kanong normal yo kanong kumba kan don kanong ba basa pada kwai tempeu lan kumbang lajar mane kaba ya kajing ya dai bakala kimpak la ban ai kaba juba ko basai reki ong ba ya kaning ya kadang sipor ya habia pembej berti dangila ya identify ya kitrai buka maki bat kimsa penbiang ya kala bat la don kam street light ni haban ya pembej berti ni juga to habia dai bat katu ka kam ka walai pat sembolong mene baki ong nimla ban du kulit nama kata ya kajru disa ban siu ban bai blai kita terter ti harangila keren ba wala phimla de bandon kinong pek bakam de ban mi kinu ki jisnu to ya kata te nimla ban ong ba kinong la kide bana ban pek bakam non kan bajing la ya kinu kap sini ko kayo mar kan dai kayo ko jogi to haji peniat ke jogi ti ka khu ku subaro kumtu kumang ila ong ba la rai kiru kila pedian baki ha ajing to evo kan mata ban lum haki berni la kinu bat sakawai hakipur bam shwa baro kampadon ke kali ke ba naklem joki kidang tangka bo joki menta ka lalang ke sonsin lalang ke ki bo sonsin lang baki MDC jong MDC lokal MDC jong makawat kala dor ke kali baki la IT ya ko ka sabko ba dakani ke jingya rap jong sonsin ro ni so mo suburam bat kasanpur ke ban rekam renti khnang ba kita gi jakla kile bat poi pau tinamo poi sesuatu impoi sakadai jakal ba bat kala don ru kajing ya ai jumur kajing terwa baya kane ka tholong kane ka jaka bak borok ki jaklia ki latu dul hanko ya kane ngila terwa bak sankur kadai ban wat la leti ban fencing ni to bajang ban fencing no ya ka to kalan khnang ba kanong ta ya ki lum ki wa ya ki lekha ki risai ju ki bru ki ba hang to hapo jo ka to ka area bat na kalen jungi rungi ong ilong ki bak ban selang ban yada ya kane nama kamdei wan nama kajing jak burum jong kot kadai kabala khemran tan berka kadai kan dia jaka bagi jabok borok la tuin sebok betul itu kata ki badon kamta kata kalong ba kajing ye kedu jungi hang nai kingwan kalong hot ya kita baro ki jing sniu ki badon ni sutu hari ka bakom santam ka bangi ya niwan kalong ban ya trelang nang ban rap de khom kumbang ila sen ye kadai ka Joint Action Committee on Anti-Social Elements hari ka bakom kongsan kadai ban ya pek lang matalang ba udrok udai banom ban penduk umlei ban ailat buling dok udang nyai sapian saborok ka oi kayo ka hak nei saborok ki ka district dong kata ka diga thong ka bahak kini ru ki don ka jinga dai lang namar na kiwei ki kitem ki ba jiks new ki yo jakaru sakane ka benta ka ba ban ya di lane ban ya le ya ka kam haka ba ya dai ba ki dirok takadau ka target ka baro khoj ka dai ka benta bakman do ka dai na ka benta ka jinga khud drop kini ru ki dai ki benta bane ki kiju ting sotunat nag leng joki kila pediang ki ja jumut bat ki ong ba ngin sa nisok ki ong sotunat di kini ki ja jumut hargi kan men pat ba kini ki ja kan kim dai ba syukur tangga je kan ki dai bar long kam proi tangga lo mi ko ban ya keren ru habe dai ba khoj ki suba habe dai ba nega khoj ki suba ba lagi keren na ma mi sotu ba bunsin ki ja kriya ki ba napo kayo ki poi sadu suro ki poi sadu sa ki lenti ya ki ba ta ya ka yang jong ki breu kham tam bot hadu si sondero ini ki jabo jaban ki tang sila suro lane ki breu ki bawan na bar hakinong ki por baro ki bawan keleng ki bonon kam sane wala kini ki jaklia ki me suro kalau ka jing jam burom hadu ta ka ba ta si saya ka burom ka akor jo kayo mo kurwa bat jo
Kane kadai ka het portar jo kan sik kakta e ka blok yo himpo ban yu iba kini ki jaklia jakla kin me kin po shi bro bar ya kane gila ya sim lang ya karai ba nadu mentar ka sankul ka haban sim ya ki indon gi batang e bakan batha ya borok kita sundukan baki deban lum ya ki jabo jaban haki berni lane haki baket ki baki bakat bak sudungkam bakim de shu balik the asurok bat ki deban bu bah po hidupan gunyuki bat lada ladon gubawan manalon nung kayo ka abu iki bru banlum lada don kinang wanlum yakini ki jaklia ki sushim man kapa ka